Haduk kat ne kinong London kile yaka kerteng ujisu. Daka bakila tho ujisu udai muslim. Daka bakita hakistol bat ki persang bat penkelaniam ya kinong songsinong bat kinong jokai perthei. Kador belapan me ya kajing kran ka bajor bha syapang kajing penpriang ya ka kerteng ujisu ba udai muslim. Bat kajing sotho ya ka kolshor ha London. Kador belata hakistol hagi jagadi jengdi kabala sna daki jengjan haka surok ingfil kabala pen I thamula ya ka kerteng ujisu daki jing tho Jesus is a Muslim ask me why ringkat bagi jing terwa jogi kuaran klem jing siu kajing pen ben kabala pen syong nong rim haki hun muslim kibasam ya ki tiarniam kala bu jing kali syapang kajing lain lut pan pau perthei kajing syakniam bat kajing sotho baki don aliang mamla hagi jaka pa kador belapan I hagi jengjan kaba rongsau kaba pau bha haka kubor kaba pen kiwen Jesus is a Muslims ask me why daki dak kiba he bha ya kane ka stol la pandabro daki jing tho daka basot ya ka kwaran kan thop ya ka sura khat khandai glenong laipo ka dikon shisanga dei usakri jong ala ula ai hanga ya ka jing tho ba khoi bat ula penong yanga unong ya thulupa ban sura khat khandai klenong laipon riu gadi khot bat shisha u ala ulong utrai jonga bat utrai jongphi kum tamane ya u kalenti kababen ha kane ka jingjan lapan iru ya ka jing khot ban ong kali ya muslim bat ka jing kdau sya ka sura lai klenong san po khandai gadi khon kabai nu jor ya ka jing thau yu jisu bat yu adam kajing ong bau jisu udai muslim kami nakaniam Islam kabakhen yau jisu yau balatip kumu isa hakaktian Arabic kumunong ya thulupa bat unong ya lam khubor jong blai om kumu khon bakan jablai kumbalong hakaniam Kristan kat kum ka kwaran ujisu layalap ya kajing mane blai tang wei bat kajing pendam hau ala kabayade bat kajing batai yu muslim wa pendam hau blai la kadau ka sura lai kalenong san pu khandai ka dikon bat khat khandai kalenong lai pho hadu lai phon riu ka dikon ban krisyan ya kane ka jing perkhan da ka ba pen ksan ya ka banta jung jisu kum usyakri jung ala bat unong me khman yo prophet Muhammad kane ka jing batai ka ya pher bak libak na ka jing hikai kristan ka babat yo jisu kum ka banta jong ka trinity bakhon ka khubor jong ka stol ka dei kabanta jong ka buat pen priang kubor kaba kham jeliu jong kanyam Islam ban pen iyo jisu kum ubreu hapo ka jinge jongki da kaba thmu ban pen yaso ya ka jing sotho ne pen kalaniam ya ki bru simen da kaba tukla re ki jinge tho khana tanrai jong ki Kristan ha United Kingdom ya ka jing lai luj ban pen pau prathei bat ban le niam layada kat kum ka an hok long breu man breu jong snam khat khandai spa khandai phopra kabakan thop ya kahok pan sam ki tiarniam ha ki jaka pai pa tang ba kam dei ban pen me ya ka jing shun ne jinga thombor ka jing don jong ki kistol kaya dei bat kane ka an bat om don ki sakhi bala ban syakem na ka banda ki kam Kristan ki ba kom kita wala ki jing sotho badon ka jing sngo silak khman ki dangsa ka jing akran ka ktaro ya ki mat ki ba kham jeliu jong ka jing long ba pher bat ki jing pnya solang kinong kentho ki kentho bakom kini kicing pen I kitu klare ka pateng Kristan ka badon bor ha ka UK kat ba kinong Kristan ki yo I ki kum ka banta ka badai hok jong ki amlang salang ka ba pher kacing keno ba kadon kacing long arliang mamla kala ban mi na kacing pej penia ka bajor ya ki kamniam ha kacing mi jong kicing ha kaliang kacing ada wala kane kadang long tang kacing mudur klem kicing tip bakerpang jong ka an kane kecing ja ha London kapan I ya kecing ha ka perthei halor kecing pen poiniam bat ka banta jong ki jaga pai ba house nam arjar khat khandai ka imlang salang ki don bon ja ki kolshor kecing penon kam yo jisu kum ka jaga penia dei ka pen pau ya kecing persang bastan banyak kendo bat ki pai ba ki babon ki Kristan ndrai ka bu jing maru bat penia klat ya ki to ki bayo I ka kum kecing pen kelai ka jing nge jong ki kacing patai kapan I ya ki jakran ki ba kum kine ha ki wepat kinong ba chung kri sebngi ha ka ba kacing syai chung kanyam Islam
kalanang roy. Kabalapan me ye gejing keli siapang gejing syashkor kajing long bat kiput jong gejing pen kelaniam.